Ka Shillong Government College of Engineering SGCE kabadai kabaningkong hakajala kalayok pediang ya kashiti jing menjur na ka All India Council for Technical Education AICTE ban sedang no kajing syakri hajala. Haba pentip ya kaniling ba ka rinsan social media X umintri rang ba kajala ukon rat ke sangma uloong. Kalong kabasngok men shibun ban pentip ba ka Shillong Government College of Engineering kalayok pediang ya kashiti jing menjur na ka All India Council for Technical Education AICTE na kabenta ban sedang no ya ka Civil Engineering but Electrical Engineering course. Kani ka college kapadan hamulai kan Tanmasar East Khasi Hills kan sedang ya ki course undergraduate ha ka Civil Engineering but Electrical Engineering da ka bapenrong marlai phongot ki samla puli baksa 10% ki seed labha kerpang ki samla ki bawan na ki longyeng ki baduna ha ka jingyo jingkan ka balong katkum ka polisi jong ka sarkar jela. Kani ka jingmenjur ka bantrekam na ka benta arsnam na du balapenmi ya ka ka shiti tang banyo ya ka jingpenya so bat ki University ne Board of Technical Education BTE, Board of Technical Education and Training BTET katkum ka jingdon kam bat pendap ya ki jingdon kam jong sarkar jela na ka benta banyo rung. Ki katu kani ki jingbu kendon da ka AICTE kilong ba kani ka college kade ben penbiang ha ka liang ka pisa ha ka bayade ba ki jingtai jingthong ki nohikai bat ki weipat ki jingdon kam katkum ki kendon ba standard bala board ka council na ka por sha ka por ban penbiang ya ki jingpen kot ki baman ka por. Ki kendon ki bayade ba ka jingyo pulih ki de ban longkat kum bala kedo da ka council na ka por sha ka por. Kabay puli bat ki wei ki jingsiu kin longkat kum bala buat da ka bor badai pen hapo ki kendon bapura bala buat da ka council na ka por sha ka por. Ha ka juk ka por la penslur ru ya ka college bakan ya shimbenta ha ki program kari kum ka Smart India Hackathon atau Faculty Development Programs bat ki Student Scholarship Scheme kum ka Pragati Saksham bat Swanant.